Shubor na kashlem jong unongsan hima. Menteri Katana Dialek Kai Kajela uba bantai dorling do ulapan bena ya kamang pisah ka baar phunriu lak tingka na kabanta ban pen pha ya kamadan Dialek Kai football ka baha tangphar ya kane lapan bena da utai menteri haga jing play ya ka jing rakhe jubilik siar kabanne barok shisnem jongka kharang social and cultural club kabalapan long ha ka arphau khandai tarek ukala lingkot arhajar arphau ar kane ka club kabalaken jo Jakarta ka basan phausnem kadai kawai na ki katu kat niki kelom ki balami hadin baka Meghalaya kalayo yala ka jella ka bapura syuk na kaliang jong menteri ulapan benaru baya ka pisa ka balamang na kabenta ban penbha ya ka surong ban poi samadan haga baka jingrakhi ka bahe jong ka klop kan salong haga wei pat kaliang urang ba snong barem uba yes roi pedi ula batai ru halor kalenti ya jong ka klom hagin niki san photeli kisnem bat ki kam ki balashim da kanika klub na do bakalas dang kumjo u president jongka klub bat ki khot ka executive committee kilapente babun ki jingelek kai on sapen long bat ya ki ba on sapen banashen ki ban long kom ka benta jongka jingrakhi dap san phosnem jongka klub ha ka bayadei bat kanika jingple ya kanika jingrakhi kaladon ru ka jingelek kai paralong hapdeng karang dajit football club persya ya ka ki SCC haka bakarang dajit kala job ya kanika jingelek kai leng baka tiebreaker dasan gol lasau haka bakarang dajit kala job ya kanika jingelek kai leng baka tiebreaker dasan lasau gol